Ka jingjur jong Islam ka lele bat kal air dangshen ka lakta bat penjulore ki yeng kisem ki dukan bat kumjoru ka maukrwat indoor hall ka bodon hakashnong maukrwat Southwest Khasil District hajan jong State Bank of India maukrwat branch haka bagala shalit no katnum haka bedai bat kane ka jing penjulo jong ka maryang khamtam ya ka maukrwat indoor hall umentri badai pe ya ka kamile ka jong ka jilla Meghalaya ba banti dor lengdo harangkat u MLA ka maukrwat constituency uba renik tan lengdo tangkhar ubari pe ya ka tanat umbam umdi jong ka jilla haka arpoi tri u ya yong araja arpo ar harangkat ka jinga sinran lang jong ki nongkit kam jong ka maukrwat sports association MSA balalam khamat da u kalvinda mavan yang kum u president but 11 son wan yang kum u general secretary kila her banjurip ya ka tei ka indoor hall nakaliang jong ka maukrwat sports association kala airu ya ka dor khas sha umentri badai pe ya kamile ka jong ka jilla Meghalaya haka bedai bat ka indoor hall khnang bo unshim kia banle ya ka badun kam nang ni shakmat uba banterior lengdo mentri badai pe i kamile ka jong ka jilla Meghalaya habakren shikilat pathai khubor hadin jong ka jinglet jurip ya ka tei ka indoor stadium ula kubur bo unsale ya ka badun kam ban thaw ya kilat kilenti ban pha maramot no mardor khnang bakan num don ka jingdo nong na ka banta ki khon samla jong ka nong kathaw kumjoru ya ka district hi baro kawai kangirup mangiyo ag report bagadon kata kajing long kajing wan ban shop jong mariang mo le i gini ki tunum e kala ra lun hall kala lik lun te dei na ta kada mang soal ban pek te kajing wan pek kajong ne kam dei musu wan pek kai long bangin perkhat kom no bangin penba namar bakane ka de ka hall ka wai ka ba ki khon samla jongi ka maukrwat sports association ki jupelong ki tournament ki jupelong ki event ki boper hakani ka hall ti na ta kada immediately hi bungi osngom ta nakaliang jong abat nakaliang jong i lokal mele ba renek yawan lang ban pek nang mangin le e badon kam ban ngangit kam bakani ka jingman ka jongi hadin ba IDSO in pa ka report kinwan nakaliang ka state sports council nakaliang state sports council mod bari ban pentre bari ban pek kani nang bakin yo ban step begin lech bagian no skmat kana mangin yo ban penphano ya kanika indoor sports hall ni apo maukrwat kata ki jingan pe kana jungi nomor ba kan long ka jimen toy na bantaki khun samla jungi ki penut kam ni kanika hall ina kada